Kejingkan riak konstituensi UMDC bermentah jong Sorangkam konstituensi uba penyat sing siem banyak kunpat na nong thamai konstituensi ketika mat ke babun na penang kipat ba kia keren bat kabalawan ra ru ia kejing ngolungo halor ke niga rai ke bolo shim. Kumta ban tip kham shai halor ke ke bala penong yo ba penyat ban kenria na Sorangkam konstituensi bat banyak kunpat na nong thamai konstituensi haga singi ke bau new kurtong ulawan ban tap kertang yala di ha interstate bus terminus ISBT Mauyong kumu kurtong ke NPP ubani ai reng ha ke election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council KHADC kata ka lai teri urempang araja arpusan nakal yang kilat pathai kubor kila bu ia kini jingkeli hakmat jong u nakal yang ba penyat ulaong bahdien ke jingklat no jong ba latip langkar kongor kila dan bon ki brie ki bakenjok tien yu banya kun na kateka constituency namar bau de ubri ubala he lasan ha kateka constituency Ulong bolakan tak yakani ke jingkerpat Henry nomor ke jingpen bor bat kumta ulai keren bat kinoi lambat khamtam ke yeng kesam ubat latip lang ya ke baula yo ke jingkerku bat ke jingkershan naki. Now ubat peniat sinsiim hadir melak syajid kumu kandidat jong ke parti NPP na khandriu nong thamai constituency Shaka District Council na smai ke teng jong play ba ngan buat iki kendon renti kat kum ke constitution jong keri India bat ki an peladon hakan na mentang buat renti penek pensat hakeri India koi kulish hadin ke jingklat kendit no joy ba he latib lang hau benai September arja pusau kala penlong yi bebun kiri orang ba kilong kemi ki samla ban wan ban kenjok tien ban kentu yangi ban wan yakun no nanong thamai kadau balai yang la he la san la kha hapok se kabadeka konstitusi nong thamai te ngala hakabaningkong jingsyanga kentaj oba ngala syakri kat tu ka son kamol kening konstitusi ngakwa ibn penting rei kala don shidan jing penbor te syuaban shimi karang la kendu syakat tu kat niki nong elam te ba ndalai kendu ngisa shim ya karai ban wanyakun bat syuaban le kata kum ka akor briu ka bangidon nakal yang kajungi ngilek ban kenjok tien ya ihman jong I ba he la diblang ba kay yang kasam ba ilok kurim te ban pentip ya kata kajing temu bat ya kata jing petso bat kabaso tenat ban nakal yang kayeng jong ba he la diblang ki pediang ya kani bat ki kerku kedot bat ki ajing kershan kata hi ka banga so banga yo mensim ban shift shini nong thamai ladam dei ba kerku kedot kayeng ba he latip lang atrai nganam kwa ban yele persya lada dangdan lima I mentoi hi ban yele nama film job takwi shisin balami hi ke kandidat ban mi khmat ban yakun election ngishim be baro hi ki deki nong ikun ki ba khmat nama lada kim dei hi ki ba la snobiang kenemi mo kenem file nomination de kata kawai badan ru ki kum iba esron marwen da buram ngasu kemen ngakendit abangai I gitu ka media report kumtu bat ngalak phone ba idan lang mentah niru ba esron ngasu tenat ba I withdraw ya lade wat ila penbena ban yakun halor ki nongrim ba in kersyan ngi dei halor kita ki an ba ki jingtrai ki bangila persyang betrai pi kum kani ka mensim rangba jenjar ban yo te teng da pla trai ka ba trai ru bon sin dang yo hi ban kan tho ban kenno te ho jinglong briu le sengaru ngamla ban biang bun jing duna henringi persyang pat benang pen bahaya ka kam kata de ka bangidon hajing yi jonga habai dei ba ka MDC election baro hi ngam I ban don jing kta nama kibriu ki pai ba nong shushnon ki de wasuthu namar hakini ki MDC election ki MLA election ki jiet breu om ki jiet parti but ka basung tenat shushu ha district council ngim dan parti ken mau bhai kan ngim dan parti te ka parti ke bangi affiliate mentaru kum mangaru ngayo form A form B na ka parti NPP ngadan kamyo sembal nama habakut kani ka khubor ka bangmut ban Aisha baro ki kandidat ki bayakun but let's say on the job ru basngo bha bawat nembu syai ka parti hakmat bu syai ya upai ba hakmat leave aside the party affiliation interest and people's interest should be first de kata de ka nakal yang jungi ngikwa ban pensko but nakal yang jungi ngikwa ru ban ai kani ka khubor ka ba syai syabaro ki nong yakun election ki bade ki candidate bat ki ban sa job ru
lada day ba kin poi syakathong jong ka jingjob snobha naibu ia kata kamat parti hakmat leni kanun kanong rim parti page shuai kanong rim jong ki ba bat jong ka 6 schedule district council satre bat sabu ita ka parti syadid ka influence jong ka IT ka social media kala jur bha mentar but lada pipet tang na social media ki bubun ki brio ki sya ilam bakla reson tenat pat ba ki brio kila sya hikai but kila start menta balai namar kila dep mat pinpet kini ki constituency badan ki MLA VPP menta sampai baro kini kin remlut nama bakila mat ki brio te hakapor bampat mat te anis ki terwai ka beneng khendo sngo bala yo lut rimenta dal mat pilai ihi ngam dan kamban keren tan te kadi kata tengah sngo ba ka juba nakaliang paiba kan sadot te kinpet hi ya kita ki brio bala bentre kamdai shu kapor ingi ban shu ban shu gon ki ki ba shu he ne ashrum shaneng nakaliang jonga nga shu kentu ya baro ki paiba nong snong jong kari khasi ba jantia ki ban jiet economic mat snoba jiet ya kita ki bala bentre ya kakam nama kakam jong ka dis council kamdai ka basuk kadai ka ba bah bat mental iba ka don kani ka constitutional amendment kata ka 6 schedule amendment ha parliament kam dei ka basuk wat ngi bla but dien bun sien ru teng ka ngi kre du men siem nomor ba ka kam ka kre ban peja no henry nakaliang jungi ngaso ban kentu ya ki nong nong baro ba pin alam ki jingkershan ya ki candidate ki ba pidei ban ai jingkershan nomor kari khasi berkowe Gentle Hills ngidang dan kam ban pen klanya ka 6 schedule Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Kakot kakia. Kan nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendan kam daki mar ba madan ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya